Khublei shibun paralok, ha kane ka video ngan ai ka jingpyntip sha phi ïa ki kam ba la pynlait da ka National Institute of Technology, NIT Meghalaya, na bynta ki post jong ki Junior Research Fellow. Te paralok, peit ïa kane ka video haduh ban da kut ba phin ïoh ïa ki detail ba kham bniah. Bad lada phi dei i ba nyngkong i ban peit ïa kane ka video ha kane ka channel, sngewbha ban ai like ïa kane ka video bad kumjuh ruh ban subscribe ïa kane ka channel. Te ka National Institute of Technology, NIT Meghalaya, ka khot application ïa phi na bynta ki post jong ki Junior Research Fellow. Bad ka tarik kaba khadduh kaba phi lah ban submit ïa ki application form ka jong phi ka dei haduh ka 30 tarik October 2023. Te ha ki post jong ki Junior Research Fellow, ki number ki post kiba lait ki don haduh lai post. Bad ka kyrteng jong kane ka project ka dei ka Development of On-Chip MEMS Pressure Sensor Based Tensiometer for Agriculture. Bad ka duration jong kane ka project ka dei haduh 5 snem, 2023 haduh 2028. Bad na bynta ka jingsiew pat ka dei 37,000 ha ka shi bnai. Bad na bynta ka kyrdan pule katkum ka official notification, ki shim ïa kiba la pyndep ïa ka BE, BTech, ME, MTech, MSc na kano kano ka recognized board lane university. Bad ha ka selection process pat ka dei lyngba ka interview. Te paralok, kumno phi lah ban apply na bynta ka NIT Meghalaya recruitment na bynta ki post jong ki Junior Research Fellow job? Te paralok, lada phi don ka mon bad ka kyrdan pule, phi lah ban apply online lyngba ka prescribed application form, da kaba phi phah ïa ki application form ka jong phi lyngba u email ID, bad ki email ID nga la buh ha description jong kane ka video. Bad ki document ki long kumne: ka date of birth proof certificate, class 10, class 12, bad higher qualification degree certificate, bad marksheet. Phi lah ban send ha ka single format PDF, bad email subject ka dei application for JRF position SMDP C2SD project ha ka department jong ka ECE. Bad ka tarik jong ka interview bad ka examination ka dei ha ka 20 tarik November 2023. Te paralok, tang kine ki jingpyntip ha kane ka video, bad ngin ïa peit pat ha kawei ka video. Khublei shibun.